Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. KSU Students Union KSU Bengaluru Unit kalapan mi na kajing pentip Katba banwat jing yarap halwa kajing jar ngai jong Samla Kwis Sumer ubadai na Shillong Mail West Giant Hills District Meghalaya kat kun kajing yatho ka KSU Kwis Sumer la jar ngai Katba udang yat linti da karel na Bengaluru sha Hubballi North Karnataka ha ka khatlai trik unai tung aja arpan riu kumba ha ka por chpau baje men men na do katika por shem la shu ban yo ekran shu badu kabalapin kuslai shibo ne ki Bahaïing ka KSU Bengaluru unit kalakar pat iki Katba khamtam ki badan ha Karnataka bikin pet ngor bad yarap an pin sapriang e ka kubor khnang balada dan menu be yo i ni tip phang jong u kin la ban ai jing tip mardor lada dan ki badan jing tip halor jong u la ban tip shiki Bahaïing how number kandai r lai kandai lai r nyo kandai la ne shaka KSU Bengaluru unit how number nyo not san not kandai san riu nyo la ne tip ru sha Muktapur police station Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.